Na kabanta banyo ya ki samba jhur bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Phams im nongpo mar persya ka Bethany Hospital nongpo lane phun ha ki nombar pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar sau hnreu nyo Kasun Enterprise keterua bat wanra syapi ya ke Christmas offer Tit ya gawe ke chimney, but rae saying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo haka kamera ka bashispa san puar. Haba phai ya ke jinglong jingim jong ki longying ki badon ki dikhot ka ying, ki badon hapdeng ka jingduna ki dikhot men, bat nalor ka jingdon ki bakum kite ki jinge, ka jingduk ru ka ban bha, bat kalat kalanti ru ka khang bha, banyo ya ki ki ba ka jingim ka met ka do ka don kam. Kawai ka kenhun ruai ka bala tip kerteng kum ka nalar mpe choir ka bana Ribhoi district ka bajulet ban shim banta ha ki babun ki program bapher hapo ka district watla ka dei ka kenhun ka ba persang ban kentiu ya ki kamruai bat ki kamtem kamput na ka banta ki parad khon hanrei ha kane ka kenti ka ba manta kane ka kenhun ka lami shakmat banle da ki kam le isenei sha kawai ka longying ka ba dei ka ying ka sem jong ikong jesenta kharkongor ki ba shong ki ba sa ha chnong so pedok Ribhoi district kadai ka longying ka baduk bat ka ba mat ya shibun ki jing e bat ki jing jenjar na ki nyongut ki khun jong ine ikong jesenta kharkongor laingut ki dei ki badon ka jingduna ha ki dikhot met bat ki ba na ka liang jong i ila persang kat bala lai bor ban penbit penbiang ya ka yeng ka sem tang ban ye im kendoi jakpo ha kane ka si ka ba manta kane ka kenhun nalar mpe choir kalami ban lej ai jingyarap sha kane ka longying kaba kane ka longying kadon kam shibun ba ki jingyarap na ki to ki badon kalat kalanti ban penpoi ya ki jingyarap na kaliang jong kane ka kenhun da ka mensim ka bos ngolem kalalej ban penpoi ya ki jingyarap da ki marbam bat ka song pisa bakinyo ban pendon kam ha ka jingem ka baman la ka sngi jongki ha kane ka sngi habayo banyakran bat ban sakhi ya ka jinglong jingman jong kane ka longying na kaliang ki khot jong kane ka kenhun ki kentu ya ki weru ki ba khamdon kalat khamdon kalanti ban lej ya ki jingyarap sha kane ka longying walang idana padang kino ki program ka bingli arwai shene chitai om bangi perlut tang na kam ta ka bingli chitai de la da ka fon ka dan apa ka group te ngila accept ha ki meeting ki jongi ka bingli shong na ka ba ngilayarai para member jongi ba la da don kino ki longying ki ba don kam ki jingyarap ngi kum ki member ngi kloi panyarap khamtam ki para members ki bangat padang ki jingpang jistom ki ba duk ki ba kerdu ki ba shem ya kalanat bat ki ba shamru ya ka jingjinjar khamtam la ka ya ka longying ka badan ta gare penthai ka pasal dia la ki khon ki kti te kane ka pona ka lang chunga ngawan hang ne bat ya kini ki baro ki para members ni bedan lang kane ka por wat lang yemla banedan rengkat lang bat ki baro ki members nyala bane pilot ha kane ka singi kong te wasung nomor ba ki dona la ki jok ki kam te na ka lang chunga president bat i vice president i ba William John Seliang i bade we na ki norway ki jungiru member jungi ba kumjur ki ne ki member jungi ki bayar wai lang bat kumjur ki dona ne ki batam bat ki barwai te man la kisi ki por haba yu bleng ya ken ma ni em ki jing du wai barong ni em klam jing ku slai kum ni man la kasi haba ngi len haba ngi wan gitur klam jing shap ding namar badon unang kershan gitur klam jing shap ding namar badon unang kershan kabishpan Setre mga setre keneman lakas ni ban laduk bang penhe ikini kikuan ang laduk ba dan cuk pagi kuan bat ngate ngacuk penhe ikini kikuan da kapa teng ngalik bela habang adon kau hiang te ngatrei lengkot lengkai hiang ngatung icur windin tang laduk duk kau ngalik bela te bat ban pendap bai skor yakine rubun sian tang hakalik bela ngala ban pendap la kacing lit belah jeng kitrio kan ngut ki khun pidam ki khun ngadan nyongut ki le kam ki khun ki le school lut barak ne ki ki le barak
tang i tu bahek te im lek chu ilak lek bela nak iru nadu ba idang kena idan isaj ikhlani te hadian kumbai ilak yo riu benai idan kata cingpang ring idan ke cingpang ring te ngisai Pak Sumar hi na keleng sodong kaneri khasi barok kawai dengan lacang ki doktor bat cawai tang ba im ki doktor ki ong ba im la chu mla te pan pencam hadian daladap sans nem kan iyo ya ni cingpang haba iyo kan ni cingpang te kumta kan namla mo bani lit smart dawai atat ki ong doktor da chulik Pak buat lek nak cari nang wai mah kum kipak kum sedekar kum setai sipo ni paru tang ba lek na kata kacing kerdu ang ngamla asyuk kan man lek teh apa ri kasi teh ngalak persang tang ngamla asyuk re kimla ki doktor ki am kimla ya kini ki kiu sentiu teh isai sna kan apa yeng teh isai Pak Thiet kum tu di simen kat bangala tengah si Thiet ikan ki simen isai persang panik dia. Tá bem. Kita tengah lang bantu kurang kurang dan nya ningkong siap ngapan pau kita kajing sungu ipi pilaiwan akan ke yang semban kumjur ya mis bala kan tu mba mo na rawa barang kelas teacher jonga ngakum kelet ban ai blai mene ya wala imdan rahang neru ngapan pau kata kajing sungu kajing kublai ke bakrau nam tajuk dailang bacung ngila ban itho ya phiru ta bade kitu gi sang samlana parish sning ta ban ningkong ning siap kajing trei ke banga ngayo ngadaina imis bala kan tu mba ihika yang abangan sinai kini ki krasen tiu te lapan thid kata ke borni kasimen ta bat hikai ru yang kumno karukom bangan sinai unu krisen tiu te ila penhikayam tu penbat ikiti bangan khab ikitu gi borni san pho kilo khau te pen kalaya ka ban long sau teli ki khusun tiu te dep mang tu ngelak tong itu ka simen la khle dep khle ang tu pen sebo hay tu ka simen te ngan sawe ka borni da we borni pan ngan sa shna sa ngan sa shim ya ka borti ngan sa se tu ding sa tap borti hau ding te setap plastik setap tu borni te sepen kelakin ban long ku sentiu delong ba jongkine ki sentiu ba hikai imes bala kuntu mba dengan sayo bande kine da ade nga su im iki bai bam khandiat long kai mak banga la e bande ni sentiu kimi ki bai nang kine khandiat khsoi ke bai khawi te ban mentaru elade bangande ni khiusun teuro kim dayat kam sho na marabon ki basnahi ban ngala lapulan kin da kumno bangan penmi taka bai bam yala de khendet kan sai kat bangala tengah plan bansna de dukan mentar pala ban pendep buka nega sngi balong sngi bang ngiwan kum na kaliang juga kenhun ba wan ban yano sungo bahalem na benta kan ga ying ka ba shem lanot shem jenjar khamtam ha ba kimat igna ga jing hakum gani khamtam ka por ka balong por jong ga jing ha ba ka sau ka sian ha gani ka perthei bor ka we ka lasar te kum ta na kaliang jungi kum ka kenhun alarm pe nisim ya gani ga por kum ga por pangila ban ai jing rap na ka benta gini ki long na benta kan ka long ying bat khamtam na ka benta iban riburom ibadon ya gani ka jing duna khot met ka jong te ngikit bok kit riang na la kai kan hon ka jungi ba phinang yo ka met ko khya bat phinang la ban pron kam ka sap ka phong i ba phidon sibun ka sap ka phong ha ka ba phila ban le ni kam ki ba la pen i hang ne te nge skam ma da ka jing rap ka jungi kan long le se ka jing ker khu nam ta jong phi banang pen roi shu ka sap ka phong ba phidon te kumbangi long ha ka grup na laram pe ngidon ka benta ka ba khrau tam na ka benta ban roi dan rei kajing ruai jungi kelong nak bantapan kentiu ya ka imlang salang ban kersiu ka jaj ban riu tim kwa ban kan syukut tang ha ban ruai nak benta ka jaj ban riu hendrengin pen iru ngin yai rengkat berkikam ki babha nak benta ka imlang salang ban kentiu ya ka lawei jong ki khon samla jong ka dong ka than bat kat kita ki bala
ki badan kam ya jing yarap in persang ikat balak labor ban yarap Tei ya ka jing trei jong jing post new jong pi but ka Prime Minister's Employment Generation Program. Ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kerjaan ya ka jing trei kam la jong hakitan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslori ke samla ha ka ri barok away da ka bakentiu ya ka jing trei ya ka kam la jong. Ki jing mentoi. Ka baiseng ka bahe kalong arpusan laktingka nakabenta kitu kiseng ya ka kam manufacturing sector but si pol laktingka nakabenta kitu ki batrei hakakam service sector. Kajing no senyang ki nongyo jing mentoi. 100% hadu 10% naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakhat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass naka benta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector but shipho laktingka haka service. Ki dulir badon kam ki kentup ya ka way kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate.